Te ha kaban kong shap ngai khublei phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta. Lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga. Hooid, nga la dep ban pynlait ïa kato ka video jong i Bah Ïewynsun hapdeng ka jingthiah pang ka jong i. Nga tip ba kato ka video ka dei kaba la kham rim, kaba la ïaid kumto kum ar snem tam lane duna ei ei kato ka video. Balei nga upload ïa kato ka video? Namar ba nga sngew ïeit ïa i Bah Ïewynsun. Nga sngew ïeit ïa i haduh katta katta, namar ba ki jingrwai kiba ma i i kren. I kren beit ïa ka jingrwai ka ban sa jia bad ka ban sa wan ba kaba la dep leit kumta ter ter. Te ki kyntien ki jingrwai kiba i Bah Ïewynsun i rwai, ki dei ki kyntien kiba ïahap haduh ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Te ngi phai shaphang ka jingïashongkha shongman, te ngi phai shaphang ka jingleh donbor jong ka sorkar, la ngi phai shaphang ki jingshah ñiewpoh ïa kita ki baduk ki batoi. Ngi phai shaphang kita kiei kiei baroh ka pynum ïa ka mynsiem ka jong ngi. Bad ka dei sbak pa sbak, tiak pa tiak ki kyntien kiba i Bah Ïewynsun i rwai. Shibun bah ki briew kiba comment, kiba kwah ban leit peit ïa i Bah Ïewynsun ha kato ka video kaba nga la pynlait. Shibun bha ki briew ki comment, ki buh jingduwai kyrpang na bynta i Bah Ïewynsun, ki duwai ha kato ki comment ki jong ki. Nga ai khublei kyrpang ïa phi ki nong comment na bynta i Bah Ïewynsun ha kato ka video kaba nga la pynlait mo lyngba kane ka YouTube channel ka jong nga. Te shibun bah ki briew ki sngewdunong na bynta i Bah Ïewynsun namar ba hapdeng ka jingthiah pang ka jong i, ki kwah ba ma i in shait in khlaiñ noh, khnang ba ma i i lah ïa ka ban koit ban khiah ban thaw ki jingrwai na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi tip ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka mynta ki kaitor kham ñiar ba ngi shem ba ki kyntien kiba i Bah Ïewynsun i ïathuh lypa hashwa ba kane ka ri ka jong ngi kan mad ïa kane ka jingeh. Da ngi phai sha ka kam bhah jam, ka kam thung kam thung jam, na bynta ka kam khaïi pateng, na bynta ka kam synshar khadar, na bynta ki kam border khappud, kumta ter ter. Ka ïadei lut. Te shibun bah ki briew baroh khoit hi ki briew hapoh jong jylla Meghalaya jong ngi ki kwah ïa ka ban ïohi ïa i Bah Ïewynsun. Ki kwah ïa ka ban leit peit da la ka jong ka met ka phad da ki khmat ban sakhi haei i Bah Ïewynsun i don. Mynta i don haei bad i thiah haei, kumno i long i man. Mynta kumta ter ter ki comment kiba nga la peit. Shibun bah ki comment kiba na ka liang jong ki paidbah ki comment, ki pynpaw ba ki dang ïeit ïa i Bah Ïewynsun haduh mynta. Ki kwah, bun bah ki comment kiba request ïa nga ong, Bah Master Don, leit seh ban ïakynduh ïa i Bah Ïewynsun. Ngi ruh ngi kwah te ban leit, ngi ruh ngi kwah te ban leit peit ïa i. I long kumno mynta? Hooid, wat la hapdeng ka jingthiah pang thiah jam ka jong ngi, ngi ruh ngi kwah ban leit peit ïa i. Kata ka dei ka message, kata ka dei ka request, kata ka dei ka comment jong kiba bun kiba lang, kiba comment hapoh jong ka video kaba nga la dep ban pynmih. Te nga kren biang kane sa shisien pat. Lyngba jong kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka por kaba mynta, kiba bun ki don ki briew kiba batai ba i Bah Ïewynsun i sah sha Nongthymmai, don ba i Bah Ïewynsun i sah sha Sohra, don ruh kiba ong ba i Bah Ïewynsun i sah shapoh Mawiong. Te kaei kaba dei hangta ngam lah ïa ka ban pynshisha. Namar ba shibun ki kdew ka shnong kaba ma i i sah. Hooid, nga sngewkhia bha ka mynsiem. Nga kwah hi ka ban leit peit da lade ïa i. Te nga ngeit skhem ba lyngba jong kane ka video kaba nga pynlait mynta, nga ngeit skhem ba nga ïakynduh bad i Bah Ïewynsun. Nga da thrang shisha ban leit ïakynduh ïa i. Nga buh ïa u number phone jong nga mynta. Te sngewbha kiba tip shaphang i Bah Ïewynsun haei i sah, phone ïa nga. lane don ruh kiba ha ïing ha sem jong i Bah Yunson kiba peit ïa kane ka video ka jong nga, sngewbha ban phone ïa nga. Ki paralok ki parajor ki jong i, kiba ha ïing ha sem ki jong i, ki paramjem parapapa jong i, kiba ithuh ithaw ïa i, phone ïa nga. Nga kwah hi ban leh ïakynduh ïa i. Hooid, ngam don ei ei kaban ai ïa i. Nga ruh nga long tang bru ba duk u nongbylla sngi. Ngam don ei ei, hynrei ka spah kam nym don ei ei ha khmat ka jingïeit. Ka spah kam nym don ei ei ha khmat ka jingïeit. Kham kor ka kyntien ban ïa kaba ngi lah ïa kaban leh ei ei. Kata ka dei kaba nga kren ha kane ka por kaba mynta. Paralok, paralok parsnam, kiba ha ïing ha sem, ki paramarjan parapapa, kiba ïeit kiba thoiñ jong i Bah Yunson, sngewbha phone khnang ïa nga. Nga kwah hi ban leh ïakynduh bad i. Nga ai ïa u number phone, 9612139051. Ngan ong biang, 9612139051. Une u dei u number phone jong nga. Kyrpang, nga kwah ba phin phone ïa nga na bynta i Bah Yunson. Nga kwah ban ïakynduh khnang khnang ïa i. I long kumno, i man kumno, bad kiba bun kiba lang. Bad nga sngew ïoh mynsiem bha, bad nga don ka jingsngewkmen hapoh jong ka mynsiem ka jong nga. Bad kiba bun kiba lang ki comment, ki buh jingduwai na bynta jong phi Bah Yunson. Ki buh jingduwai na bynta jong phi. Hynrei ki duhnong ïa phi ba phi thiah pang. Ki duhnong. Ngi duhnong kum ka riew jaitbynriew ïa phi ba phi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ba phim lah shuh ïa kaban mih pyrthei mynta. Ngi duhnong kaba khraw haduh katta katta. Ki video ki jong phi, ki jingrwai ki jong phi, ki la viral lyngba ki social media, ki la pathai khubor ha kylleng sawdong jong kane ka jylla Meghalaya jong ngi bad shabar jong ka jylla Meghalaya jong ngi ruh. Kiba bun ki shad kmen ki jingrwai kiba ma phi phi rwai. Ngi tip ba na ki department bapher bapher kum ki police, ki sipai, kiba bun nga ïohi ba ki shad kmen, ba ki ïatem ki jingrwai ki jong phi, ki shad kmen. Bad kita ki jingrwai ki jong phi kiba dung ha kpoh jong ka mynsiem jong ki, kim lah ban set. Kumta ki hap ban pynpaw pyrthei. Te balei ba kane ka jingthiah pang jong i Bah Yunson, balei ba kiba ha ïing ha sem jong i kim nym pynmih media hapdeng ka jingthiah pang ka jong i? Lada kiba ha ïing ha sem jong i Bah Yunson ki la pynmih media ha ki lad pathai khubor kumta ter ter, hynrei ki briew ki ïeng lain ha ïing jong i Bah Yunson. Namar kiba ïeit, kiba shibun ki briew kiba ïeit kiba thoiñ ïa i Bah Yunson, kiba kwah ïa ka ban leit ai jingduwai, ban ai jingkyrmen, ban kyrmen ong, ban ai mynsiem hapdeng ka jingthiah pang ka jong i. Te na ka liang jong nga paralok beit ïa tang kane ka video ka jong nga, kumba nga ong, utu u number phone uba nga la ai, sngewbha phone ïa nga. Lada don na pdeng jong phi kiba ithuh ïa i, lane kiba tip thikna ïa ka jaka sah jaka shong jong i, phone ïa nga. Nga kwah ban ïakynduh kyrpang ïa i. Te tang kane ka video ka jong nga ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.